Shubu prolog kedai ke step ke normal kibriu kile tre ki khna kile school bar ke perthe ka yai kumba julong hanre kansan ki jia kan ad hapdeng ki katu kane kiri ki ba klein bortam ha ke perthe ki nang kiu hadu ba ka jia kan ad spai ka bered kami kane ka jia le ka nang kiu suki shaka jia le ka ba ka perthe ka khot ka thma ba balai kamut ka wall 3 nungkong ki jing sha thumbor ha ka cyber kisdang ki bang kisdang man sha hak ki boarding ki khang bad ka internet ka ja ha ki babun ki jaka ki bru kim sngaw thu ya ka ka baja nang ta la pentre kam ya ki kor missile kiri ki ba khlain bor kum ka Amerika Rusia bad China ki bu ya ki spa jongki ha ka jing pen kre ki lat thai khobor ki kren tang kawe ka thma perthe kala stang nang ta sawan ka kardan ka ba sharkhe tam ki tiar ya le nuclear lada penpethe da ki nuclear missile tang shishin penpethe kala aban penyap da ki million ngun ki bru ki nongba ki ba he kum ke nongba New York Moscow bat Beijing ki la aban shapen chot tang haki second ka jingthe nuclear kam de tang ka jingthe bom la bud sa ka jingshai ka ba penpang ya ki bru da ki snem ki hospital ki la shapen pra ki jingbam ki sedang bandu ka jing jabo kala air nuclear kala ban pendum wan iya ka jing shai jong kasngi ki start sayan ki khot iya kane ka jinglong ka jingkret jong ka nuclear kamut ka winter of nuclear kane kamut ba ka jingshit jingkret jong ka perthe kamut ka temperature jong ka perthe kala ban hiar kansan ke jingthung kila ban sange ban san bat ka jing kerdu bat ka jing kulmar kala ban sepriang keleng ke perthe re kadon ka jingkali ke ba kongsan hatu katma ba balai kan penjot ya ke perthe barok kawai ki babun ki ustad ki ongba barok ka jai penriu kanam sha pendu jai hanre da ki klur ngut ki bru kila ban yap bat kala ban shimpor da ki spa snem ba ka imlang salang kan wan phai beng sha ka jinglong ka barim itma pertheru kila jia ha ka history kum katma ba baningkong bat katma ba baar kine kitmaru kila penyap da ki million ngut ki bru hanre ka jinglong bru ka dang im kum ta lada katma ba balai ka jia ka perthe kala ban namkut hanre ka perthe kala ban kala junom kinong ba kila ban kala long ki jingjot ka teknologi kala ban jano bat ki bru kila sachisen ban yale na banta ka jingim ba kongsan hanre ka don ka jing pen kala rupa kinong yalam perthe bat ki sing perthe kum ka United Nations ki don namar kane ka daw hi kumta ba kum kane ka jinglong kanam long setia ka ba shisha namar lada jia kathma ba balai compare monoba job baro kibru kin sandu mudur lada phi khi la shai mun step bat amdon internet amdon boarding bat ka perthe ka don hakathma kanu ka jingim kan long ka ba pher ding ta ka daw ba ka perthe kam don kam ya kathma kan don kam ya ka jingsuk